layu ihi ba menem step ni wan na shadu shajengai na shati sha kain nong tricep ni ibangi don arp weightly ki snong iba don lightly ki polling station kata ke polling station kadai mesai polling station mouse mai polling station but langdong dai polling station te kumba pila I nadu mene ba ngi syong hangne ha pring surok nakadaw bangi klem yo but klem ailat ingi banrung sine sepo jong kaneka KCDC ne sha banyak kendu bat ki EM ne ki badai page hak badai bat kaneka jingphe yakini ki constituency ki bathmai ki badon menta haka delimitation ma hadin ka delimitation ka don kaneka selection committee ka bala penhap yengi penhap jubor yengi nama usindrut sha ramrai jengam te menta pat hak jinge kendu padu PNC mo badai chairman jong selection committee ular yengi ban review biang ban penne beng yengi motion road constituency ya arpoitli ki snong but ya kini ki lightly ki polling station but kani ka review meeting kan don haka khat khandai tarik December ubnai no pra ubanwan te nakaling jungi ni kren da ka basai but ni ai da ka message ka basai sha baro kinong yalam ba bat kumjuro I pajba ba penmena ba ngila lumbiang mene ngi klem kren sepi direction ne namar ba nyaban pan ki jingmon joding pajba tiki pajba ki larai ba ngi hun ya kane namar ba kadon lang badu ba tetus ubadai option leader jongka opposition party ma nang takatu kani ki em ne ki don lang to ki lakular ngi ban don ke isi meeting shwa din nang ta kinsa wanra ke review meeting bat kin pene ngi hamaus ndo ban nakaleng jungi lada nakling jungki isu kular thok kinem penhun ya kejing kwa bar kejing trang kejungi ban ne bai motion road ban nim ba nginam lek cha ramrai jengam haka khat khandai tarik ngin apai chwa lada kani kejing kular kalong ka ba nem penhun yengi kemur haka arport tarik ngin sa lumbeng bat ngin sa songbeng ya ke meeting bat hadin kata pada ngin sa penjur susu ya kejing ya ki lane ngin sa le da kanu kejing ya ki ka ba kam penjur susu ban ya kene kejing ki jungi mentah